Hakajing le ban sngoto ya karukam trai kambat kumjuru ban lap ya kijing haki jaka ai jing sumar ki badon haki shnong ki thau uba jam shaprang po tam MDC Kawar Central hakakat artarek uleber araja arpun rio ulapun nong kajing jurep ya ka Primary Health Center PHC ke badon hadauki. Hakani kajing let jurep uniu nong mi khmat ulalap ya ki babun kijing duna kata nadu kajing bamdan medical officer menta lapalat shibenai tam kajing duna ki nong trai nalor kiwe pan. Habakran sikilat patai kubor nakalyang uba jam saprang ulaong bawat hapadang kijing bun kijing duna hakate ke jaka sumar hendrei kabakam sngutenat pat kalong baki nong trei kimdu mensiem bat pantrei shitam yakakam. Ulaong ru bakane ke PHC kadai ka wei na ki jaka sumar kabakong santam hakate ke than namar ba ka habban ai jing sakri yaki pat ba jong arngut ki menteri ke sorkar bat kumta ladon kam ban kintiu kerdan no yaka. Nolor kita ulaong ru bakalong ka eke basngur tenat baka jela ka yo menteri ka tenat ka kot ka kia ubadang samla ubaki pat pa ki dan ka jingkerman ka bakrau hendrei ka basngusi ka long bahaga jaka po on pet ye ki jing e jagi pat ba upon kampen ban berbi bat ban pen paria jat ben rio ini ya ka ban wan pet ban wan kni ban wan chingo ya ka ne ka wei na ki jika sumar apo jong ka dong ka thai ka jongi kata ka dau ki PHC ka kane ka jingwan jingi na kalyang jong ka party ka kalong bangin yo ya ka ban baik ban khmi ban sngoth lem ya karkom trekam ya ka jingya shikmat jong ka kam ya ki issues ki jingya kendo ki babon rokom ki ba kaneka PHC ka ya kendo ya langba jong ne ka sni ya wan lang kumne bangin yo ya ka banyak kendo ya kinong tre jong ka ne ka jika sumar ka kam dei ta hang ne hrei idon ro ya ka plan mar ban ban lei chngo lei khmi ro ya ki pat ki jaka sumar ki baran hapo jong ka am rem sob division jingi na ka benta bangin yo ya ka ban ai men sim mi kinong trei bat kumju bangin lap bangin sim dalade ada don kino ki jingya kendo jing e ki issues ki bang ki sim ki ya kendo ki bak hanglat ya ka jingya saprang jong jaka sumar khnang bana ka leng jingi ro kum ka party ngila ya ka ban ya push lang ngila ya ka ban ya rap lang ban pelak yaki bakila ban function ban trekam kat kum ka jingdawa jong ka kam bat kum ka jingdawa jong ka pot ka kumbang ngalong mene kane ka jingwan jingi kana ka jika sumar kam dei tang bangin yo ban wat daw wat dong handrei kalong ka ban kong hi kalong bangin ai men sim ha ka bangin lalap lagi lagi jong ki kmat ya ka wei ka jing siam ka ban kong jing ba kata kalong bangin yo i ya ka men sim ka jing tre shitam ka jing IT lade jong kinong tre hakane ka hospital ka PHC ka ba wat lada ki hab ya ka ban ya khon ya sibun ki jingkit ka bakhia ni syam ka jingkit ka long ka bakhia hadu kata-kata hnrai kim syam nado mensim te kumbang ri jingtip ru hakine ki la palat sibanai manta kene ka PHC ka hab ro ya ka ban trekam klem ka jingdon jong u medical officer lene ki arngut ki medical officer ka kumbade ka kam bakide bandon hnrai ki ne kinong tre hne kim do mensim te kumta hi nga ngasngo ba ni don ya ka daw ya ka ban ai khuble ai men simeki na ka banta jong ki pai ba baro hi ki ba ki la self ha ki ne ki por ki ba na le no ban ni kentu ki ro bakin ya pitang ya ka ban sim tristam ka ban sim IT bat len la de na ka banta ka jing ba jong ki wei pan te sa ka wei pat ka jing syam ka jingi lang ba ka jing ya kendo ka jing ya kren bat ki nong tre ka ne ka jika sumar ka wei ka ba pan sok khia ba ka long ba ka jing duna palat jong ki nong tre hakane ka jika sumar hakaba ka kinom selene kita ki rule mo ta ki jing penbaik ki de ban long kumta hnrei kam sem nala ya kaban kot syakata ka target ne kata ka jing dawa bade bandon kata ngut ta kum kawai ka bang ngi syam hangne ka long ba ya hado manta hi jing syale bandon hado lai ngut ki supervisor ban pek ban khmi ya kane ka jika sumar bat kumju ya ki snong ki thau ki bahap apo ka area ka jongka hendrai sengodiau batang iwe i supervisor itrekam hadu menta kataru ide badang thmai ibapli badang shumi napo ki ibala jumlin bantre ki pagi hospital hendrai shaki fil shaki jaka sumar ki baha bandai shaki fil mo shaki jaka ki bakum kine idang long thmai hadu kata-kata bakane galaban khia hadu kata-kata ya ke jingkit ke juki ke jong i nang ta susu nilap ngi syamba omdon ya kita ki LHV ne ki lady health visitor ki badan kam bahan nak banta ban pe ban khmi ya ki jinon kam kat kom ka kamram kepala pencet haki ang ta ka jing bomdon jong ki community health officer ne ki CHO apo jong ka jaka sumar te nalor nang taro
ngi shem ba kiwai pat ki banta kinong try ki bade bandon kane ompat la ban penbiang te bat ka ba kampen so khia shushu ingi kalong ba kumbang long mantan nadu ka santrik jong bunai Februari jong uno snem hadu manta kasngi lajan pelat shibanai ka sarkar kala penkenri akamno ya wei na ki doktor baju tray hang nei shakwai pa jaka bat so wei pa doktor manta ula peteng ya ka jing pule ka bakam sejrong ka jong u te hoi ngis ngutu yen nomla ya ka ban khanglan kadai ka rukom bade ban transfer ne kadai ka jingkwa jong kisimet hi nak menta ka personal growth banang lei pule pentibit ya lade dan rei ke epat ka bangi sokia kalong ba ka sarkar hadu mentaru tip la kala dep ban appoint thamai ne kala dep ban thung ban pha thung thamai ban pha ban jong ne kam pat leru ngim pat tip e namar kumba kalong menta ni i ya ka jing long thli ka shuki jong kita ki arngut ki doktor hakane ka jaka sumar bat kata hi keng ka bala pan sokia jorengi namar hanya tu ya pi kane ka de ka wei na ki jaka sumar ka ba kue na jika sumar ka bakong santam apo jong kane ka thaing war jantia ka jangi namar bale kane kade ka jika sumar ka batang makahi ka bahap ya ka ban ai ka jing sekri ya ki paiba jong ki armut ki minister ha ka sarkar kata ya ki paiba ki badon hapo ka area jong u wei na minister hapo uba wan mikmat napo ka amlarem konstitusi jangi bat kumcu ya kipai ba jong uwe pat minister ba mikmat na kata hang war khasi ka jangi te na lor nang ta ladang i kheng tang hapo ka area ka ba ka de ka ban pe ru hado ar punyo tli kisnong ban ngala ban ong ba ka de ne ka we na ki jaka sumar ka ba yar ba ka jaka rekam ka jongka nado na umngot shadu shamentru ka haban ka war ka tak area nado na dauki shadu shakhar khana shadu shakam sing shadu shasan khat Tengila ban ong ba the entire stretch baro une ulang border jingi kisnang ki bahapa u ar punyo tli kide ki bahapa po ga jing pe jing khmi jong kana ga ka sumar tengila ban skot hu ya ga jing khia jong kata ka kam tenalor kita ki ar punyo snong sa kita ki additional snong ru ki ba hap hapo kriwar kasir ki yawan lang hangne bat kumta ka jing bom don jong unu doktor jong kini ki doktor ki bade ban ai ga jing sumar la palat tam si banai nimla shu ya ka ban perkhar hadu ka no ka lalong ka jing kata kabajur ya ki paiba ya ki reutemen ki badang kam ya ki jingarap ada liker nang ta ya ki long kemi ki badang armet ki badang dei ban pun ban kha ki long kemi ki badang don ki khulung ki badang ha ban le ya ki breastfeeding bat kumta ter nang ta ki wei pat ki bapang ki bastam ki ne ki deng ki benai ki balastang ki benai liur ki jingpang ki stam ki bakan re ki brio jing hasil ter una ulang border ki amat ki jing ya dan re ha ba ki wan chene ki ha ban le phai thli bat ki ha ya ki ban le si ki wei pat ki jaka ki ba kham jingai kabalong kajing kita hadu kata kranang kong ya kane kajing mut kajing perkhat kajing ki perlu apa dengan kajing pang kajing kreu ki wan chene ki don doktor ang tagi haban be kata yang saya kot ya kaya kot kata saya kopor kata saya ka kabenta ka baki ban ha yo jing smart kloi mereka hap ya kaban sya slam ya kata bat sudan ni sungu bau ble pat usumar usukher ki dam dadon so ble ban smart ban sukher ngem tip syok ek banjia ya kini ki brio ki jangi tenalor ang tar ro sakawai pat ke bang ini syamba hangi hi ba ya kene ke hospital lade ya ke ban upgrade no ya ka ka jingde bagi infrastructure ki jangka oi ka dan ya ke building lade ke building ke bala rim ba pakan trekam bat ke balapan kapnya te ada sebab lada de ya ke ban wan ra security pat kila jing smart ki tiar kitar ki machine kumba kalong ya mentahi omdon jeka kene ke jeka smart ka jing ki jeka sa na benta jang ki nong train ang ta ka jaga thia ki nong pang ki jaka pe ki jaka sumar ki nong pang bat kumta ter ki bon bah ki infrastructure upgradation ki badon kam hakpo jong keneka hospital te kine ki dei katukane ki jinglap ki jing syam ki bakong santam hapo jong keneka jaka sumar bat kumbang lo mene singan ban piang ka bakang kam sok kya e kalong namar ba ka sarkar kam patla ban pentikna ban replace marmar ya ki doktor ya ki baka kala transfer te kat bah ka jing si syapat kat kum ka role kat kum ka aing bat kum ka jing snotho jangi hi wala dangi duna bangim don ka kata ka jing tip kalang ka medical ro hanrai la kum no ki jika sumar ki bakum kine ki bashim omde tangi ki outpatient re ki inpatient ro omde banduna ar pusau lahnyo ka jing sumar ka de ban piang ka de ban don ki doktor ka de ban don ki nong pe ki nong kmi hanrai kum ba kalong menta kita ki eke borok ki la fail lo te sakawai pat ka jing syam jingi kalong ba
kajing sokia kajing ngosi ka jongi ya kajing bom pelek jimut jong katrat ka koi kekia jong ka sarkar jela na ka benta ka bit ka biang jong ki jika sumar ki bakam kumkine ki padon kambha bat na ka benta ka bit ka biang jong ki pai ba nong song snong sakine ki thaing boda jongi ni sngongu sikade na ka benta ki ka darbas nong daw pakur darbas nong daw ki wepat ki darbas nong bamarjan ka ilaka nang ne ang ta kumjuk ki seng bahalang ki seng tremon seng baha ki wepat ki riurang ba ki riu simet ki badon ni ka mensim na ka benta ka bahalang hari imlang ka salang ki baju kentu na ka pos ka pore ka sarkar na ka benta ki jidan kam jeng ka hospital hanrai pause ngi i kumba baro kita ki representation ki bagi ki ladap ai ki jing ai jimut ki jing kentu ki jing kerpat ki sulang le no imat kumba ki hap haka skor kelut jong no re jong no tengi ngis ngosi ba ban lap ban sem rubah hakine kisngi iyo hakine kisngi ngis ngotenal hakawai keliang bangi yo health minister ubalang dong samla padang long dynamic ubang idon ni jingkermen ka bakraw ndai ke pat ka bangi sem ba ka papas ngokia kalong haka ceka bu un pelai jimut naga banta ki jing jong ki peba ki bakum kine naga banta man penbiang ya ka koi ya ki banta ka jing sumar ka koi ka kia hapok ka jelah hapok ki hospital yang do san na sub center hadu ki hospital ki district ndai une ubun kampen ban lei penyar ban lei penbun ban lei penrban ni katu ka jing lei ber jung yang ka bi penpia penparia jai penri de kita hi kilong ki jing sem ki ba kong santam ki bangi ni lap nang ba ka jing wan jingi ha ka sngi de nang ta shushu sagawe pat ka jing lap ka jing sem jingi kalong ba kene ka hospital kadon apo jengka ya ki laiteli ki sub center kata kadarang sub center kata ka Muktapur sub center ka Pasadwar sub center kentup ru ya ka national sub center ka ba kene ka PHC kadon te langba ka jing ya keren jengi bat ki nong tre hangne ki ya thu ingi ba hakine ki sub center ru ki staff kimbiang ki dawai ki dasin ru kimbiang ki jika sumar ki baki ki don kam ru kimbiang te kum gapo darang sub center hadu manta omdon ANM te haban te kam tang dai we MLHP bat ki pat ki staff additional staff nang ta sipo Muktapur omdon ki nong pe ki nong kmi omdon ki ANM bat ki we pat ki staff ki bade bandon hakane ka jaka bat kumta terter te sakaweru ngilap hangne ba kane ka hospital ka don kam bha banyo ya ka banyo ya ka network ka connection ka connectivity ka jing dai bat ka internet na mar menta kumbangi tip na lor ka report ka baki staff ya ban le online ajan baro ki report menta online baik ta saya ki we pat ki kot ki sla ki ban kam ki bahaban generate ki online kum ki bat certificate nang ta ki ka jing le ya ka smart card bat kum ta terter dai na mar ka jing bom biang jong ka network ne kala pen slam hadu kata ki don ki nong song snong ki pai ba ki one channel nang ta ki ne ki jon kam ban le ki registration ki balai khojai handai ki haban lai phaitul hi lene ki haban ap hadu da kita yo tang nak daw ba kam don ka connectivity ka babiang hangne te ka jing bom biang jong ka like ru shakini ki thain ki jongi ka jing bom biang ka jong ka like ka ba shuli be kha kane ka lakta ya ka network connectivity ha kane ka jaka sumar tingi ngi sngew ban ong ba kane ka hospital hangne kadon kam ban yo wat ya ka dedicated network ngangai skam hapo ka NHM kidon ya kata ka provision badai ban ai ya ka specific line ka connection na ka ya jika smart ke bakum ne khang ba ka connection ka jing dai bat ki kam ki balong online kanom kata ya ka jing tre kam ka jengki nang ta shushu ka we ka ba ki staff ki mention hang ne ka long ba namar ba kala yar kolat ke nek area hanrei ka we pat ka bak hanglat ki bakin penpo ye ki jing suma jing ki syaki jeka ki baki de ban yo syaki pai ba ka por ko biang ka de namar ka jing sniu parat jong usurak khamtam usurak nado napo Muktapur sedu sesan khan nang ta nasan khat ban le syaka ka snang kam singro empat dan surak tegene kala bu jing hadu kata-kata ye ki NM bakin le ai ki immunization bakin penyo ye jing suma ki long kimi barang armel ki long kimi barang ai bong kulung bat kum ta terter kala bu jing hadu kata-kata tekide hi kilong ki jing lap ki jing sem ki bakong san ki jongi langba jong kane kasngi achan ki kilat kilti ba pinsim ngi hi naka liang jong ka
party ke Voice of the People Party te wala shisha ngimdon haka sarkar ngimpadon haka bor haka bangila ya kaban le nakalian jengi wala ngidang angnut ya henry ke bangi don kalong tang bangi ngin request essential request ya ke government ya katana ke koi ke kia nado napo ka subdivision jengi hadu ka district hadu ka state sngobha ya kaban shimkia kerpang ya ki jinge jong ki chika suma jengi ki kiba ki kendo ki paiba ki angnut hadu kata-kata panyo ya ki jing sumar ki staff ki persyang ngila seng ngila te ngila shna ngila don ya ki jing trekam hanre lada kamdon ka monitoring system ni na kalian jengi gum ko party ko manglong menne ka jing ban jengi hangne kalang bagin sngot ko dalade bagin lab dalade ya ki ki ba na ka gram reality ka bangi kwa ya ka ban lab ban syam dalade te bat hadin gi law wat ni lab ikine ki baro te ka bangi don kalong tang ba tang ka sincere request kum ki pai ba nong song snong jong ka ne ka thang ni don tang ban request ya ka sarkar skobha shimkhia ya ka ban le mardor nagam tagi jing don kam jong ka ne ka hospital bat nagam tagi jing don kam jong ki hospital baro hapo jong ka thang warjantia jingi nagam ta ka bit ka biang jong ki pai ba nong song snong na singoban ong ba kam don kono ga jing nagam ta jong ka sarkar bakan le ya kane ada ka don hi ya ka mon ka bajuat te kumba na ka pos ka por ki laju pen pau ya ka jing anut bat kum tang urung ya aimen sim ya ka sarkar skobha le bat pendiang ya kine ki don kam tam kerpang bat ka jing don jong doktor bat lada kalong kabala skobha bat wat penduna na ka noms bade bandon arngut ki medical officer hakane ka jaka kadon kam bha perkha ar punyo tadi kisnong ta datang iwe in pe tang ya ka in pe ikinong pang in attend ya ka training in attend ya ki meeting kalong ba kia hadu kata-kata skobha wat penduna na ka jing don kam kumcu ya ki CHO ki LHV ki supervisor skobha ban thung na mardor ya ki bat kumcu penbiang ya ki nos haboro kini ki sub center badan hapo jong kene ka PC kadai tang ka sincere request bat ni manta ka si ya la ya ban flash kumne ngi scam ro ba ka sarkar kan le ya ka jong ka bentar badan kam na kali nga jong hi ka jing sothu jong hi kalong ba ki jaka sumar ki hospital ki dei ka jingkermen ka bakhado na ka bentar jong brio khamtam brio ha baula dan apdeng ka jingpang ka jing stom te henre lada hakata ka jaka ka bau bu ya ka jingkermen ka bakhado jong bau nang ya mat pat ya ka jing ka jing kia ki dan penban lagi jing teko ki jing duna ki bakum kine te cha pat keng ki pai ba kin pai ya ki kmat ki jong ki te ni dan tang ban kentu kumne sai sin ka khobor ka basai bat kata kalong sobha sarkar penbiang ya kilat jing sumar penbiang ya ki dawai ki dasin penbiang ya ki doktor penbiang ya ki nos penbiang ya ki staff ki ba ki dei bandon penbiang ro ya ka infrastructure upgradation ya ki jika sumar baro hapo jong ka thaing ka muluk jingi bat hapo jong ka state hi bat kerpang na ka benta jong ka dauki PHC sngop ban pai mat kerpang ya ka ne ka jaka bat penyo ya ki ne ki jinon kam da ka benta ka bit ka biang jong ki pai ba bat nga kenturu ya ka sarkar baka kan pen state na ka benta ya ka ban le no ya ki recruitment ki badan kam ada ka sarkar kadon ya ka pisa ka babon na ka benta ban thung ya kita ki konsultan ban perlu da ki klor balai anam don pisa na ka benta ban thung staff hagi jika sumar ki ban cutter ya ka jindon kam jong ki pai ba nong song kam ki baduk ki pasuk ki basa kan thai ki basa kena kinong kendong ki bakumangi ki bangin dam kot borda lelero ban yo ya ki jing suma syagi jika sumar ki barem dor kum syagi jika sor bat kum ta ter tikene hi kalong khabar ka basai baharu ban ngakan turu ya dynamic health minister ki jingi sung bah pelai jingmot ha ka jing syaki jong pi ha ka tra ka ka khia bat sangya ru ka jing lei pelut po jong pi ya ki kam ki bom se so kham tam ki kam ki ban bu ya ka jing ma ya ka jong sitali ki rari bat ka jai ban rio ka jangi Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f Ka plus F? hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus f haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia
ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba mudon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya